mihpat ka jong U Trai ka ai bor ïa ngi ban kren ïa ka jingim. Ka jingmihpat ka jong U Trai ka ai bor ïa ngi ban kren ïa ka jingim. To ngin pule na ka kitab, na ka shithi jong u Apostol Paul sha ki nong Ephesos, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 19 haduh ba 20. Ka ktien ka jong U Trai ka ong kumne, bad kaei ka jingkhraw tam ka bor jong u sha ngi kiba ngeit. Ong ka bor jong u sha ngi. Mak bha ita. Namar dei Bible study. Mak bha. Ka bor jong u sha ngi. Kaba la trei ha U Khrist. La trei ha U Khrist. Ha ka por kaba kumno? Ka jingmihpat. Ong ka jingmihpat. To, phi sngewthuh ne em ïa kane ka bynta? Ka Baibl ka ong ka bor jong u sha ngi kaba la trei ha U Khrist. U Jisu Khrist u don hapoh lum jingtep. Hynrei ban pynmihpat ïa u donkam ïa ka bor. Bad kata ka bor ka dei ka bor jong ka jingmihpat. Bad kane ka bor ka jingmihpat ha U Khrist. Bad haba ka don ha U Khrist, haba ka wan ha U Khrist, U Khrist u la mihpat ha ka sngi kaba lai. Ainguh ïa U Blei ne mynta kata. Tang ba ka Baibl ka ong, kaba sngewtynnat ka long ba ka Baibl ka ong, kane kajuh ka bor, te kane kajuh ka bor jong u sha ngi. Oh, best ate. Phi kwah ne em ban pdiang ïa kata? Nga angnud naduh ka dohnud ïa kata, nga thrang naduh ka dohnud ïa kata. Phi, lada phi sngewthuh ïa kane, phin kmen naduh ka dohnud. Haleluya. Namar ba kane kajuh ka bor kaba pynmihpat ïa U Jisu na kaba ïap, ka trei ha ngi, ha ngi, ong ha ngi, ong ha ngi. Em kan em ha phi, ong em hi. Ïaleh wa em ko, wa ngeit phi. Ïaleh ngeit phi, wa ïohsngew phi. Sa shisien ong, to kylli biang ine. Em hi kane em ne? Ïaleh em ko. Wa ngeit phi ïa kane ka shithi sha ki Ephesos lynnong nyngkong dkhot ka 19, 20 ne, katu pura. Em hi kane em ne? Oh, shuwa pynkut, ine da kut katu. Da kut tang ine kut. Em hi kane em ne? Ka bor ka jingmihpat. Kaba la pynmihpat ïa U Jisu Khrist. Ka bor jong u sha ngi. Em hi kane em ne? Come on em ko? Come on em ko? Wa ngeit phi. Naba shisien da ngeit phi da em beit ko. Kiei kiei kiba ngin ïoh pdiang da ka jingngeit, da ngin ïoh pdiang. Khlem ka jingngeit da ngim ïoh pdiang. Ngi ïoh pdiang ïa ka jingpynim da kaei? Da ka jingngeit. Ha ka jingai ka jong U Jisu. Praise the Lord. Ym pat, ym pu ju ïoh phi ïa U Jisu. Tang wa ngeit phi ïa u. Da ka jingngeit em ki khmat ki kynja mynsiem. Haleluya. Na kata nga kwah pyni phi. Sngewtynnat bha ïa kane ka ktien. Nga ka long kaba kordor bha. U Jisu la mihpat. Bad kane kajuh ka bor ka jingmihpat ngi ïoh benefit da. Wat klet phi ïa ka benefit jong u. Na kata u ïoh benefit, u mihpat, bad kane kajuh ka por u kwah ban ai benefit sha nga sha phi. Nga kwah bha ban action hangne da. Phi tip, sngap bha hangne. Haba nga ïoh benefit kane kajuh ka bor. Wan Bah Chandu hangne. Thiah Bah Chandu tu. Mlele, mlele. Kok tu, kok tu, ber, ber. To. Okay, thiah Bah Chandu, khublei shibun. Ine Bah Chandu, Bah Chandu. Shi mut i la ïap ha ka jinglong mynsiem. Ha khmat jong U Blei te mut la lai, la ïaw, la ïaw thymme, la ïaw barim, la ïaw le. Tang ha khmat jong U Blei kamni. U ïap. Um em hok u ïoh jingkyrkhu na nga neibhah u ïap. Ym kreh tam u ïa ka burom jong U Blei, ym kreh tam. Neibhah u dei ïap te. Ha shisien ka sngi i leh man kamni. Hynrei em someone ki wa da sngewthuh ïa ka bor ka jingmihpat ka wa em ha ki. Ïing ki wow klam. Oh, haleluya. Ïing ki wow klam, ne ki daw ka jingïap bad ka jingim ka shong ha ka bor ka jong u thylliej. Kane te baroh ïa kut i. Tang wat la shong ha ka bor thylliej, lym tip phi ka bor ka jingmihpat. Tyrtah ka lo tyrtah phi leh member. Sngewthuh phi ne ym sngewthuh ne? Haleluya. Neibhah ka Baibl kitab Proverb te ong ko, kitab Proverb kano? 18:21. Ka jingïap bad ka jingim ki long ha ka bor jong u thylliej. Ne daw lada phim pat tip ïa ka bor ka jingmihpat, phi leit kren ïa ka jingim, shaei kan wan ka jingim. Hynrei haba phi tip ka bor, lada phi pdiang, nga mut ban ong lada phi pdiang naduh ka dohnud ïa kaei kaba ka Baibl ka la kren, ka bor jong u ha ngi, ka bor jong ka jingmihpat u Khrist ha ngi. Bad haba phi pdiang ïa ka, phi long confident. Lada kane ka bor em ko ha nga, lada u Jisu ong ïa u Lasaros, mih na kaba ïap, nga la ïoh, ong ïa u. Haleluya. Lada ka bei ong u, ong ko, da ïap u pli khon ha ka jinglong mynsiem, da kordit u pli khon, hynrei phi kiba tip ïa ka bor jong ka jingmihpat, ym lei lei kong. Haleluya. Em ïa kane ka ktien ka jong u Blai. Haleluya. Na kata daw nga sngewthuh ïa ka bor jong ka jingmihpat. Na kata daw da ka dohnud wan no, wow klam, wow ïasyllok. Bad wan ïasyllok, ka u dang ïasyllok. Ïoh mynsiem. Haleluya. Klam ïa u, ym klam ïa ka jingpynduh mynsiem. Chei kam ine. Mong kam te. Hynrei i mynsiem ïa u pli se. Ym lei lei. Jisu map ïa me. Shah ïap ha jrong ka diengphna. Da sah prek ïa u. Dung kine ki chiah da dung ïa ka khlieh ka jong u. Jong ka snam suki beit ïa u. Sympat ïa u suki beit na bynta jong me te ne. Haduh kata ka jingmaya ka jong u Blai. I lem bin mi maya ïa u. Klam da ka jingim, klam da ka jingim. Suki suki ïoh beit ïa u ne ka ïa u. Haleluya. Amen. Haleluya. Na kata daw nga kwah ki paralok jong nga baroh kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong u Blai. Man la ka por phin pdiang ïa kane ka jinghikai, khamtam lei lei kane ka points ba ka bor jong u ha ngi, ba nangne ngin mih ym kum ki bym shemphang. Hynrei kum kiba shemphang ngin leit sha ïing. Ba ka bor jong ka jingmihpat ha ngi. Liwan da kata. Haleluya. Na kata daw kiba ha ïing ha sem jong nga ngan kren beit. Lada jia ka jia ngam peit ïa ki khmat ka jia doh tang wa. Nga sngewthuh u klam la ka klam beit. Doh por ka por wow im. Kwah ïa phi kiwa kwah ha ïalap shi khmat. Ïoh ïa kane ka point. Shlur, ham tei. Lada teh teh tuh tuh lympher. Tang wa sngewthuh phi em ka bor. Han shi kyntien ar kyntien pynleit phi lympher. Lada duwai, lada wan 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 leh phi na ka bynta jong u Trai. Ham ju tei. Ka bor jong u ha ngi. Ka jingthoh kti u Blai. Ka jingthoh kti na bynta Bah Chandu leh. Haleluya. Praise the Lord. Ka nongon pyrshang jong phi phi kmen ha kane ka jingmut. Nga kwah ban duwai ha kane ka por. Nga sngewthuh katba ka dang kren ïa ka ktien ka jong u Blai, don ka bor ka jingmihpat kaba wan hiar ha ka jingim. Bad nga kwah ban release ïa ka sha ka jingim ka jong phi. Mano na pdeng jong phi phi don ha pdeng jong ka jingshitom, ha pdeng jong ka jingeh jong ka jingim. Ngan duwai mynta ka sngi U Trai un ïoh ban kyrkhu. Nga khot lypa ïa ka worship team phin wan shane sha khmat. Ngin ïoh ban rwai ha khmat ka jong une U Blei uba la kyrkhu ïa ngi da ka jingmihpat ka jong u, la pynmyntoi shikatdei eh ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ka jingmihpat ka jong U Trai ka ai ha ngi ka bor ban kren ïa ka jingim. Ban kren ïa ka jingim. Ki khun ki jong U Trai, kane ka por, kano na pdeng jong phi phi thrang ïa kane. Nga kwah ban kren ïa ka jingim. Nga kwah ban kren ïa ka jingpynkhiah ha ka jaka jong ka jingpang na ka bynta jong phi. Ki khun ki jong U Blei, lada na pdeng phi jong phi phi la ïaid kynriang, nga kwah ban kren ïa ka lynti kaba beit ba phin shakri ïa U Trai. Haleluya. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, kane ka dei ka por ïa kaba ngi dei ban thrang, ïa kaba ngi dei ban angnud. Ngin ym leit phai sha la ïing khlem da ïoh mad ïa ka jingkyrkhu na kane ka bor ka jingmihpat ka jong U Trai. U ïeit ïa phi. U la mihpat namar ba u ïeit ïa phi. U kwah ban kyrkhu kyrpang na bynta jong phi. U kwah ban ai phi ka jingpyllait. U kwah ban ai ïa phi ïa ka bor. Khnang ba phi lah ban long ka jingkyrkhu kaba khraw, ban im ka jingim, ban pyndon burom ïa U Blei. Ban pyndon burom ïa U Blei. Don kano kano ka pop, ka bor ka jong ka jingdum, kaba teh, kaba khum ïa ka jingim jong phi, phin ym ïoh ïa ka jingpyllait. Hynrei da ka lem jong kane ka bor jong ka jingmihpat, phin ïoh shisien, phin ïoh ban mihpat, ban ïeng pat, ban shakri, ban pynsngewbha ïa U Blei. Ki khun ki jong U Trai kane ka por. To ngin ïeng lang ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. To ngin ïeng lang. Haleluia. Ym dei U Trai. Dei U Trai. U la mihpat na jingtep, u dei U Trai. Ki khohsiew kin dep, u tylli un tlot. Bad Jisu dei U Trai. Ngin rwai lang baroh. Dei U Trai. Dei U Trai. U la mihpat na jingtep, u dei U Trai. Ki khohsiew kin dep, u tylli un tlot. Bad Jisu dei U Trai. Khap briew ki khmat ki jong phi baroh. Ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Nga kwah ïa phi ba phi sdang ïa ka ban duwai. Kaei kaba phi sngewpang, kaei kaba phi sngewthuh, nga kwah ïa phi ba phi dei ban duwai, ban ainguh ïa U Blei. To ngin sdang ban duwai, to ngin sdang ban duwai. Haleluia. Phi la ïoh ka jingkyrkhu kaba khraw na U Blei lyngba jong kane ka khubor. U kren U Blei ïa ka jingim ka jong phi. Oh, ki khun samla, don na pdeng jong phi, phi la ïaid kynriang. Phi la pyrkhat bakla. Kumta phi la jngai na U Blei. Oh, phi la ïap ha ka jinglong mynsiem. Namar la pynjaboh ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi da ki smai kiba wanrah ka bor jong ka jingdum. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, lada phi ïap ha ka jinglong mynsiem, dang don ka hok, dang don ka jingkyrmen, namar u la mihpat, dang don jingkyrmen ïa phi, dang don jingkyrmen ïa phi, dang don jingkyrmen ïa phi. Ïa kaba phin ïoh ïa ka jingim kaba thymmai ha U Khrist Jisu. Ïa ka jingmihpat. Oh, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia. Oh, Blei, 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 Blei. Oh, Jisu. Haleluia, Trai. Mano na pdeng jong phi, phi don na pdeng jong ka jingshitom ka jingpang, rah ïa ki kti jong phi, ngan duwai. Mynta ka sngi ngan duwai kyrpang na bynta kane ka jingpang. Hooid. Phin ïohi U Trai un pyllait ïa phi, U Trai un pyllait ïa phi, hooid. Haleluia, haleluia. Rah da ka jingngeit. Don ka bor ka jingmihpat. Haleluia. U Blei u la ai ïa kane ka bor sha ka jingim jong nga jong phi, ba ngin ïoh ban kren da ka jingngeit. Haleluia. Ngan duwai kyrpang. Rah, rah la ki kti jong phi, ngan duwai. Hooid. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba na Nasareth, nga duwai kyrpang na bynta kine kiba pang kiba shitom, kiba la rah ïa la ki kti ki jong ki. Ko Trai, ki donkam ban ïoh ïa ka jingpynkhiah. Trai, ka Mary ka la ïohi ba la pyntylun ïa u maw jingkhang na ka jingtep. Trai, ai kine ki briew kin ïohi ba la pyntylun ïa kane ka jingeh, ïa kane ka bor jong ka jingpang ha ka jingim ka jong ki mynta ka sngi. Trai, plie ïa ki khmat jong ka jingngeit jong ki. Kin ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu. Kin ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu. Trai, nga la duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba na Nasareth, kane ka jingpang ko Trai, da ka bor jong ka jingmihpat nga ïeng ban kren. Trai, kaba me la ai sha ka jingim jong ngi kane ka bor, nga ïeng ban kren. Ka hap ban kynriah noh. Ka hap ban kynriah noh na ka met ki khun ki jong me. Ba ki khun ki jong me kin ïoh pdiang ïa ka jingpynkhiah, ïa ka jingjem snam ka jong U Jisu Khrist. Haleluia. U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngi ngeit haba ngi duwai. Nga ngeit naduh ka dohnud. Nga la duwai naduh na ïing ba kan don ka kam ba baroh shi taïew. Nga la pyrkhat, nga la ïakren bad ki paralok, nga ong kan don beit ka kam ba kaba U Trai un leh ha ka jingïaseng. Nga ngeit naduh ka dohnud ka don ka bor ka jingmihpat ka jong U Jisu Khrist kaba trei sha ki khun ki jong U Blei. Oh, haleluya. Kane ka por ngan duwai ruh na ka bynta kito kiba thrang kiba sliang. Ngan duwai kyrpang na ka bynta kiba thrang, nga kwah da shisha ban buh kti ïa phi. Kiba thrang na ka bynta ban kren ïa ka jingim, ban kren, ban ïalap ïa kane ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Ban ïeng, kiba thrang da shisha ban ïoh ïa ka jingshlur ha ka jingim ka jong ki. Nga kwah mynta ka sngi phin wan ïa ka ban aiti ha khmat jong U Trai. Ngan buh kti, ngan ap ïa phi hangne, ngan buh kti kyrpang. Yes, Lord. Haleluya, Trai. Nga duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba Nasareth. Pynshlei ïa u Trai, pyndonkam ïa u. Ka bor jong ka jingmihpat ha ka jingim ka jong u. Naduh mynta ka sngi un ym sheptieng shuh. Un ïeng ha ka nongrim jong ka jingshisha. Pyndonkam ïa u Trai na bynta ka kyrteng ka jong u. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist Nasareth nga da duwai. Men kyrkhu kyrpang na ka bynta jong ka kong ko Trai. A Blei jong ka la wan shakhmat ban angnud ban ïoh ïa ka jingshlur. Trai pynïoh ha ka da ka bor ka jingmihpat. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist Nasareth, me ïohi ko Trai u dem khohsiew ha khmat ka jong me. Ai pdiang ïa ka jingthrang ha ka jingim jong u Trai. Trai pynïeng ïa u ko Trai u briew ba shlur, u bym sheptieng ha ban ïeng ha ka jingshisha. O Trai nga da duwai ko Trai men pynlong ïa ka longkmie kaba dap da ka jingstad. Trai ka longkmie kaba nud ban kren ïa ka jingshlur ïa ka jingstad kaba me la ai. Trai kan ym sheptieng ko Trai, pyndonkam ïa ka na ka bynta ka kyrteng ka jong me. Trai kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong ka, ka bor jong ka jingmihpat ha ka jingim jong ka ko Trai. Nga ngeit ko Blei jong haba ka kren kan wanrah ïa ka jingim ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist Nasareth. A Blei jong kyrkhu na bynta jong ka kong ko Trai, ka jingdonkam ka jong ka, ka jingangnud ka jong ka, ka jingthrang ka jingsliang. Pynïoh ha ka da ka bor ka jingmihpat ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga da duwai ko Trai kane ka bor jong ka jingmihpat yn pynlong ïa ka kong kaba ïaineh haduh kaba kut ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. A Blei jong nga da duwai Trai men kyrkhu na ka bynta jingdonkam ka jong ka, ka jingangnud ka jong ka. Trai nga da katba nga da buh kti ka bor jong ka jingmihpat, ka bor ka jingpynshlei yn tuid sha ka jingim jong ka. Kan ïoh pdiang ko Trai, kan ïeng ko Trai kum ka briew ka jong me ha ka jingshlur ko Trai, ha ka jingïalam jong Mynsiem Bakhuid. To da kyrkhu ma me ko Trai na ka bynta ka jong ka, me ïohi kane ka khun samla ka angnud ka thrang ka sliang ïa me Trai. Pyndonkam ïa ka na ka bynta ka kyrteng ka jong me, ka bor jong ka jingmihpat ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Trai ka jingpang kaba la teh kaba la khum ïa ka la wai noh. Ka jingeh baroh la wai noh. Trai men pyndap ïa ka ko Trai, me ong ko Trai kumba me ong ïa ki synran, long ka jingsuk. Hadien me la mihpat ko Trai me ong long ka jingsuk. Trai ka jingsuk ko Trai A Blei jong nga kan long ha kane ka longkmie ko Trai, bad ha ka ïing ka sem ka jong ka. Bad kane ka jingsuk kan pynlah ïa ka ba kan ïaid shaphrang ban shakri ïa me ko Trai. Kyrkhu ma me ko Trai na bynta kine ki hep. Trai naduh ba ki dang rit ko Trai kin thrang ïa me, kin don ka dohnud kaba sheptieng ïa me. Trai Jisu ka bor jong ka jingmihpat ha ka jingim jong ki naduh ba ki dang rit kumne ko Trai. A Blei jong nga men ïoh ban kyrkhu kyrpang ïa ki. Kin heh kin san hapoh ka protection ka jong me. A Blei jong nga da duwai na ka bynta jong ka ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist Nasareth. Nga pynlut ïa ka bor jong ka jingmihpat kan trei ha ka jingim jong ka. Trai Jisu ngi pdiang. Haleluya. Yes, ka wan ha phi. Ka wan ha phi. Pdiang da ka jingngeit. Ka wan ha phi. Oh, haleluya. Yes. Yes, Lord. Jesus. Trai nga pyllait lut. Kane kajuh ka bor kaba me ai ha ka jingim jong nga, ba nga mad bad nga sngewthuh. A Blei jong nga da kane kajuh ka bor kaba la pynsheptieng na ka bynta ka jingmihpat ka jong me ba kan long ka bor ha ka jingshakri Blei. Trai nga release na ka bynta une u khun jong me. Un ïoh pdiang. Bad un ïeng skhem na ka bynta ka burom jong me. Jisu. A Blei jong nga, a Blei jong nga. Haleluia. Haleluia. Yes. Jisu. Me long Blei jong ki khynnah. Ba u shah ïa ki khynnah ba kin wan ha nga. Naduh ba dang rit me ïohi ko Trai. La thrang la sliang ïa me. Ka don kaei kaei kaba ktah na kaba shapoh jong u katba dang shahshkor. Nga tip ko Trai u thrang na ka bynta ba men ïoh ban pyndonkam ïa u. Nga kren da ka jingngeit ha ka kyrteng ka jong Blei Kpa, Blei Khun, Blei Mynsiem Bakhuid. A Blei jong nga, nga da duwai une u khynnah, lashai lashisngi un ïeng na ka bynta ka burom ka jong me. Da ka jingshlur bad ka ktien kaba u kren kan long ka jingim na ka bynta kiba bun. Ha ka kyrteng Jisu. Amen. Haleluia. Dei U Trai. Dei U Trai. U la mihpat na jingtep, u dei U Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba na Nasareth. Nga pynpaw ïa ka bor jong ka jingmihpat ha ka. Ba kane ka bor jong ka jingmihpat kan pynlong ïa ka ko Trai. Ba kan ïoh ka jingim kaba thymmai ban shakri ïa me. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist Nasareth. Nga da duwai ko Trai, men kyrkhu kyrpang na ka bynta jong me. U don hangne. U la mihpat na jingtep, u don hangne. Ki khohsiew kin dep, u thylliej jong nga. Ba Jisu. Hallelujah. Yes, Lord. Danny. Dei U Trai. Amen. U la mihpat na jingtep, u dei U Trai. Ki khohsiew kin dep, Jisu. U thylliej. Jisu. Hallelujah. Ba Jisu dei U Trai. Phi tip ine i khynnah dei iba kordor tam ha khmat jong U Blei. Ha ka jingim jong ka ka ïeit shisha ïa U Trai. Hynrei don ka bor jong ka jingdum ka wan ban ïaleh man la ka por kaba pynthut ïa ka leit ka wan ka jong ka, ïa ka jingpule ka jingputhi ka jong ka. La tuh ïa ka jingsuk ka jingkmen, la tuh ïa ka jingkyrkhu na ka ïing ka sem kaba U Trai u la kyrkhu ïa ka jingim jong ki. Ki la im kordit ha ïing ha sem. I mei shitom ha na ka bynta jong ngi. Hynrei nga ïeng ha kane ka por ban kren ïa ka jingim, ban kren ïa ka jingpyllait. Nga ïeng da ka jingngeit ban ong ine i khynnah i don ka jingthmu kaba khraw ha khmat jong U Blei. Lashai lashisngi in ïeng ha ka bor ka jingmihpat. Dei ma i ban duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Hallelujah. Dei ma i ban long ka jingïarap na ka bynta kiba shah pynkordit ha ki ksuid. Ban naduh mynta ka sngi la wai noh kane ka jingpang ksuid. Bad kan ïoh pdiang ïa ka jingpynkhiah kaba janai. Ka jingshlur yn pyndap ha ka jingim jong ka. Namar kane ka jingshlur haba ka bor jong ka jingdum ka wan ban ïaleh, kan ym nud shuh ban tur. Namar ka jingshlur da ka bor jong ka jingmihpat. Nga ïeit ïa i naduh ka dohnud da ka jingïeit jong Jisu Khrist. Nga shait duwai na ka bynta jong i man la ka por. Ka jingïaseng ka shait duwai. Na ka daw kane ka dei ka por kaba donkam tam na ka bynta jong i ban ïoh ïa ka jingkyrkhu kaba janai, kaba kyrpang na U Trai. To ngin duwai kyrpang na ka bynta jong i. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ka bor jong ka jingdum nga dmok. Trai, ka hap ban kynriah noh na kane ka met. Ba Trai, kane ka met la pynkyntang ïa ka ha kane ka por. La pynkyrpang ïa ka. Trai Jisu, kan long ka met kaba men ïoh ban shong sah. Trai, ine i khynnah ko Trai, pdiang ïa kane ka ktien. Namar ka bor jong ka jingmihpat ka ïoh ïa ka jingshlur. Kan shlur ban ïaleh. Trai, kan shlur ban ïaleh. Men ai ka jingstad, ka jingshemphang ruh ha ka jingim jong ka. Kan long ka jingïarap ruh na bynta kiba bun ha ka jingïaleh kaba khraw. Kan ïohi ka jingjop namar ka bor jong ka jingmihpat ha ka jingim ka jong ka. Trai, ine i khynnah la ïoh man ka jingpyllait, nga ngeit naduh ka dohnud. Haleluya. Trai Jisu. Haleluya. Haleluya. Oh Jisu. Haleluya. Me ithuh ïa nga naduh ka kpoh i mei jong nga. Trai nga ainguh ïa me. Me tip ïa ka kyrteng jong nga shisha. Trai nga ainguh ïa me. Me ithuh, me ithuh ïa nga naduh ka kpoh i mei jong nga. Blei un kyrkhu kyrpang na ka bynta jong phi. Naduh ba bun ïa phi hapoh kpoh jong i mei jong phi, U Trai u la ithuh ïa phi. U tip ïa phi da ka kyrteng jong nga shisha. Une U Blei, une U Blei bakhraw, phi dei ban ainguh ïa U Blei. Kum ïa phi u jied ha kane ka sngi ban ïoh jingpynlait, ban u jied ïa phi na ka bynta ban long ka jingkyrkhu ïa kiba bun. Trai, men kyrkhu ïa nga. Nga release, nga pyllait lut ïa ka jingngeit ha ka kyrteng jong U Jisu. Oh, haleluya. Kum ïa nga me, kum ïa nga me jied, kum ïa nga, kum ïa nga me. Nga kwah ïa phi ba phin ïeng hangne. Ïeng noh hangne. Sdang ban rwai, peit ïa kane ka jingthoh ha kane ka screen. Rwai kane ka jingrwai, rwai shim beit ba ka dei na bynta jong phi. Blei un kyrkhu ïa phi. Haleluya. Haleluya. Jisu. A Blei jong nga, nga duwai lang na ka bynta ïa baroh kiba wan ban shah shkor ïa ka ktien ka jong me. Pynsngewthuh ha ki, Trai, ïa kaei kaei kaba rieh. Pynshemphang ha ki, Trai, shuwa ba kin mih nangne ban leit sha ïing. Bad da ai bor ïa ki ba kin lah ban puson ïa kaei kaba ki ïohsngew na ka ktien ka jong me. Khnang ba kane ka bor ka jingmihpat kan shong sah ha ka jingim jong ki. Bad da kane yn pynskhem ïa ka jingngeit jong ki. Bad da kane yn pynlong ïa ki kiba shlur na ka bynta ban ïeng ha ka jingshisha. Bad da kane men shem sngewbha ïa la ki khun ki jong me. Nga duwai ko Trai, ïarap ïa ki iwei pa iwei. Kin ym long lehnohei. Yn nang ïohi ïa ka jingpynthymmai bor ka jong me ha ka jingim jong ki kaba man la ka sngi. Me long Blei ba dei hok ban ïoh ïa ka burom. Kyrkhu kyrpang na bynta kiba ha ïing ha sem jong ki baroh. Ngi ïeit ko Trai, wat kita kiba la ïap ha ka jinglong mynsiem, ki don ki Lasaros. Ngin ym ibeiñ ïa ki, hynrei pynban Trai, ïarap ïa ngi, ngi lah ban kren da kane ka bor jong ka jingmihpat, ban kren ïa ka jingim na ka bynta jong ki.